Hakane ke episode ngin ya kami. Taki kita ki khun sedang jong boleh kan. Kadi kata ka benta ka banyak keren. To nya jam lo syakmat mu ngasai ni film dan ini bandong. Soban ni poi sini landong ka ban rio kan. Kesudan ka jeng perkhat jong aku ni teh bang api ni landong masan. Kumu fi opi benda mo kita nyumut be im kandai spa. Ka sandai spa arta nai plus. Tiang i hang ni ka we ka keteng di jong Adam. We im kandai spa ka bot na u direct di uset. Nai. Sa uni we tu New Jared. New Jared u em do kandai spa an real po arts nem na u mi wenong. Ha. Te mat dang don so we mat sini we em kandai spa shrum mi so lamek nai. Mithusela nai. Na gini ki kerteng gen store. Ki ba im slam mi uwe ba kham kerpang. Mithusela ha. Te no buat no Jared ru la em pun snem mi ubah kham kerpang wenau. Te yo lesi kadan ke inap store ka ba ublei uburi te ka bangingim so tho. Ka jing crong jo karta jo ki ka kadak ka pa ba umi usumbai uba bobot na ki uba pla ba kham kerpang. Kadan sa ke. Em ta kain long kani ka jing khan snem humni. Hato kandai kani ka karta ka bangi em ni ka dei ka kumai ka ta tingim tim. Ngimla man song thu ka ta. Te namar bangi nya khain ta kumni di kisnam hading kata snem yo khun kumta te yo kamut chata hi te kata ka jingjalan jong kita kisnam haswa jong kata ka jislai ka bakrau te yo ki im jrong kumni karta Im jrong ho tong kirin karta ka baki im temen mo te ngim sunang batai hi kata namar dangi jam palat pa ika pada kalau long pada ka bisu khmi isumi da ka bangi perkhat hang ni menta pada kalong kam yarap kalong ka ik badan kam hang ni menta kalong ba nakawai ka pateng menri untuk bangi ngala krem ni nosdang ka tukar kom khain men ter ni bak kilong kerpang makini ki badan nadu tai shwa jong kan ki jing slegum kemud ki kinjo ba ya ka karta ka ba kana spas na ta kalong badan kam sakawai ka poin mo habai dei bat ka benta ka jong Adam em habai dei ukan ka kut bi kum tu de kut bi sebang nga i kumba habai dei pa ka jing her pateng no set hak ni ka bai bul lapan kerpang la ka jong ka benta trai imat ka don ke app store nomor bai ukan te lapan yap ipara andai haba penmi pa ka pateng ka ba ublei u pi opi mene u thmu ai pen kerpang em ta kain long an ban biang ka ba ong mene to ka pateng jong kan ublei la dan benta te hadin ki jong penyap ka jong ukan yu abel ublei dan benta da ka bai keren ukan ben tinamar ba ukan simpoi sa jing kala ka bubut kumta ka wan tu ka jing tim ka jong ublei u ande simpendu itu ka pateng kaya ji namar ba ya kata ka jing penwan pat ya kani ka pateng ka jong ukan sa ublei mo ublei khrau ka jing ien ka don la ka jong thumu ka jong ukan tan rei menta pa de ban pen urlong sa kata ka jing thumu ka ba ublei kun sapli la da pring jong ki beriu pa de kani ka lan thamai i kalong umi khya shu katai tla ila shail pa baki kim sngap shu ublei nei ki pen kesan me la ka jong long kim phla ki ba kila le wal habangi poi hadu hulamek ru bla phla ru rei ka jing phla ka jong kalong ban bu pen kesan ki bola le namar bu le kumta ngale kumta nga penyam tengi i ba kam simpoi sa kanu ka lain ka banye bet ya pedeng jong kani ka pateng ka jong kan bat ublei ndai te menta pada ngi phai sa kani ka benta pada nakaliang ka jong ustad tu ter tu pada kani pada kawan dak we kaliang i ba kini ki brio ublei yodan benta ne habu yodan mata kini ru ki adan benta bat ublei te namar ba kani kalong ka kting ka jong ublei nget ba ublei kwa ban pen pa lema jong kani khana her pateng ba kumnu kani ka lan jong ka jing dei ka jong u bat kini ki brio haman ka pateng kim sim dekut kan pateng bet langi ong bakal adon ke jeng khlar paling ke jeng dei ke jong ublei bud ubrio hoi kata kharai ke ba ka pop kala penrung ubrio ne kala penya khlar han rei menta pada gi ba ublei sim i ubrio punya la ka jong han rei adon benta be kipor man ka pateng ke tapi tang umni ka pateng ke jong Adam si spa lai posnem ublei wan biang ndai ta ter ke ngai kata ka jing internet jong ka kana hayar pateng kalau ngi phai na kaliang kumnu ba ublei trai bat ki briu kan bat kumnu ba kini ki belajar kateng hani ru ki don ngila ban kum ki mau mer
Haka jing yak lenti jong ka jong kan ti si hajar san pun riu snam ha kita ki ki kerteng ki ban pau kan mau mer kita ki long ki bang sutuna na bang pai ni tong ye jam na stu kal nong ban riu mo kani kal nong ka ban riu pat dia ni kani ka jing baman jong partai hang ni kadi ka lapan kata khli ki bubun ki nang batai ngangit ba pat dia ngi ki kasiru ha ki baya batai haki skul pala da deba ya kitab Genesis lani wat haki balang ki bang yedan ki per kan hun balang yedan menta da poi khani ke benta banya batai nang ko berti ni banya pej benta ni we hidup pra kadai ke bupan kata khali namar umdan ka lain ke basai ini keren kumno halor ke baya debut kani tong nyepet syak tu ka dekat mani kamu kul nang rio ti kala jiaru menbaki beriu kila sedang banyak roy halor ke khmat ke khandau bat balakai ki khun kenthei yaki baki khun chenrang ublei kila yu i yaki khun kenthei ki jong ki beriu baki bahabriu bat kila shim ki tengah yaladi nakat ki ba kila ya i bah tongan puli hadu kadkhot ke basau mo ti utrai gula ong umensim jonga on umyele bat ubriu junom namar ba uhi ulong kedok alakum taru kisngi jong u kin long sispa arposnem kiriu rat ba kila don hak perthai ha kita kisngi bal hadien kataru min ba kita ki khun chendang ublei kila let che kita ki khun kan thei jong ubriu bat ba ki la yo khun naki kini ken kila jialong ki briu baslor ki bala julong min ndai thai ki bala don nam shibon te itu kini ki sautli ki dekhot kide ki belapan kata khli ke mong men long kata khli kum nu ngin sai pej mo to ya kata ka jing nang roi ngi kumba ka ya mir bat ke ai ke ba ublei la kar khu hi bre to dang nang roi to dang nang par nai to dang nang roi nang pen nang kha yar ya kan ka ya ka jat ki kenja ka jong kim nai to ki la kha bat la ka do kar pang ni ki khun ken thei em sung humana sin sakmat klam don kun thei dai kal nong ka pasan ka ong bet ba hadien ba kila de pengkha yuta kala pengkha ski ki kun chram kun kun thei la don dai te da poi khni tu ka khot ka ba ar kan ki khun ublei kila i ki khun kun thei ki jong ki briu ba ki ba briu ba kila sim tengah yel di nakat ki ba la i ba yo i ba briu bat i ba temptation jing pencoy ikhman yo i bahabriu bat ibah ndai kani kan pun ring dur sta temptation jing choi em tu la kamwan kum ta kum nu kita ki khun chan rang ki jong ublei kin chong khai khun kin thei jong gi brio la jong khat kata to ki ei kita ki khun chan rang jong ublei kan kadi kata ka benta ka banya banya keren bong hani baka kampen ya ki jing ya smut hu kan kacing persiang ho haka episode kabanwan tungin yakmi mentah la sha bread sini skando na kila poi hini pade kani ke bojing dum di katre yam ni ta ba katre hini khamun katlep yakiru pi ki khmat nei kajing kwa kajing ui